Ka jing khu blai phi ke baju pek. Ki jing phusan langkot. Naga good news to be. Haga kerting ka jung utrai jingi uji sukres. Haga ni ke step. Ini phusan langkot ban ini keren. Ika phang ka bangalabu. Ki mrat sokchat. Bat ki wei pat ke jing penlong ha ka Bible. Bat ke jing hikai ika jing em Kristan. Lagi pulih ke Bible ngi syam shibun ki jat mrat bagi jing penlong ki jung ublai. Kibla thok baga record apa jungka. Hanai ni ke por ngin yawan ra tang lai teli ki jat mrat bagi jing penlong. Bagi wei pat ki jing penlong. Ki ba kubnu kini. Ki ai ki jing hikai ngi. Badan kong ni ke por lawan ra. Syapang kaskai lani ki skai. Ni Yesus tenat haban ban ruai ke jing ruai ke boong. Kumu kairang batrang ki wa Kumu kairang batrang ye ki wa Handai ke ega bangemut ban ong ke por. Ba om dei ban kut no. Tang ha ka bangirwai syapang kata ka jing sliang jing kairang kata ka Nama kata ngela dei ban petru iga jing long bakerpang ka ba ublai. Ula ai ha kini kiskai. U haba ku kuang kum ni. Ti upen long ye ki chat jonga kum ki chat tang kiskai. Nama kata ka jing penlong bakerpang jing ublai ye kini kiskai ke long. Bagi don ni ke jing long bakerpang jongka. Hapo ka chat. Ublai wala penlong ye kini kiskai. Wai ke jing long kerpang jong kini kiskai hapo ka chat. Namar ka daw ka long. Bagi chat jong kini kiskai ki long gibe. Ki chat jong kini kiskai ki long biskem. Chat jong kini kiskai ki long kum ki jamaknet ki ba haba ki iyat lane ki kiu ki hiar na pagi riat kiram ki mau kim ju kham suntuit madai. Bat nama kata haba ki kiu ki ju persyang ban poi. Ban let doyak ban poi. Seka bagi ki temu ban poi. Kajing hikayat nga bari pi ke por. Nama kata bawat lagi chat cengi. Kum ki kestan ngi ya ngi haban kiu ki riat kiram magajing em cengi. Hakini ya lenti kum ula ne ke Kristan. Ila dai ban doyak ban light ne gajing sentuit. Ila dai ban bat scam triang mai ki chat cengi. Ila ban scam ba knang bangingin light ne gajing mensau. Ublai wai ki chat hangi. Kini kilong ke bakordor ba ke bakerpang. Bangi thu ban le cheno. Inam la ban yat de kti. Ni haban yat de jat. Badama kata gidan kam yangi. Bangin bat scam triang. Baknang bangin light de gajing mensau, gajing sentut. Bangin dok poi kan cika bangingi temu. Bar agan ke por. Ngin pet syapang ki put ke Bible. Ong gajing batai begini ki put. Kim ci don yegi sim hapdeng jongki. Isaki ye kata bawa ki kitab proverb kal nang balai pau ke ba arpunyo ka pen shisha ke ba ong ki puit kim don usim pen ban ke let mi baro agi kenhon. Ki dai ki jing pen long ba trai smart jang belai. Bat ki don ru ye ka jing long ke ba klain. Ha ka jing long ke wei jongki. Ka jing klain ha ka jing long ke wei jongki. Strength in unity. Kani kadai ke nuksa yang abade pi ki para bangai bi. Ba mangiru ngi de bandon ni kani ke jinglong ke jingyalong kawe. Ha ke jingem jongi kum ki Kristan. I dai bandon ni kani ke jingyalong kawe. Kanu ke kam ke bay dai lang baro. Ngin ken mau bangim dai ban le marwe. Ngin ken mau bangim dai ban penyat marwe. Yo ngi syarem. Kam tam ki kam ji jing syakri blai. Oh, ini dani ki pastor ki teman besan ki rang ba ki balong ki nong ngelam ki bakmat. Tang ba kim ju kam jadi bagi dai ki sim. Henry ye trai lang ye ke ju ke kam ban pen long ka wei ke balang. Ye trai lang ye le lang ke nu ke kam ban pen klan ye ke jing em Kristan jongi. Kata ka long bengi yo e ke nuksa na ke ki point. Balai Iwan ra hanu ke por syapang kekada. Barok ngi juang. Baga kada kadai ke merahat ke bitam ke pertai. Henry ngong ye pi babun ru nangi. Ngi jukot yenu. Ya bang ye i manu ki ba kham duna ke bor perkat berkenmau jongki.
Ki ba kham duna ha ke jing puli jong ki. Ngi juang ba uni le ni kani kadan ye ke klik kada. Mi le ni pa dan ye ke klik kada. Kabam chula ban bat ke bor kan mau. Hanai ngan ong ye pi ba ka kada kam dei kamrat ka ba bi. Hanai ke kada ka de kamrat ka ba sian bat ka ba stan. Ngan pen si syaya pi da ka ba pen kan mau. Syapang ubalam ba ka kada. Ka kitab jingkeng kalnang baar pu agar ka baar pu ter ngine puli hang tu ikini ke jingja bau ne ubalam ula mi na yeng da ka bau penkit ika jingkit jong u ha kamet jong ka kada jong u kadau kalong bau mi na yeng ba uni ubalak ula pak tin lang ba kini ki briu jong u ban khot i ubalam na ka benta ban leit rengkat bat ki kadau kalong bau ubalam untim yagi khun Israel nama ka jingbun pat yagi khun Israel nama kini ki syap ting yagi khun Israel long bakat bagi dangya ya preng lenti ladon bakhang lenti yu balam bari ka kada jengu masin yo i hang ta kani ka kada kala syap ting bakala rengko no syaka per nama don manur menu baap na khmat boyeng rengkat baka white lam lai sin lai wat kani ke kana gala kenti bala penbitar ya balam bala tim ke bi lada dengan don ke white lam wong ngan pom na kerendang jong pa apa kum kata ke por ublai ula pli ke sintur jong kada bagalawang yu balam ngale ayu mangayame hadu lai sin mila syo ya nga Hayo laisi ni meletim yang bat day ke hukum kata gerpor bau blai ru ula pli ke kemat jong ubalam bola ubalam ula yo angel rengkat ka white lam ubayeng persya jong u ban yakun yu ubalam day habukum kata gerpor uni ubalam usngau tu pleng bagani ka kada ka kwa ban penlaj im yang pleng gani ka kada ka ganti ke per namar baga kwa ban penlaj im yang bari thu bar sngow thu bari iru pepleng gani ka kada kalong ka besian ba ka bestat para bangai be ngirungi dai ban sian kum ka kada yim dai ban ong yim dai ban pendun kam kulmar ba ka kada kalong ka babi bagi khon jigi kilong kum ka kada nama bagi kim don ye ka jing nang jing stat bangai i ba ka lenti ka bangai ya ni ap jing ma de ban long ka besian bagi bestat yim dai ban tur la ka tur bayo mangi ngiyap hiparlok ba i bagi samla hapa pi pelai dap ban yo i bagalenti ban tur sau drok le ni ke kiat ni ki kam aurea ki ap tang ke jingyap hatungi dai mo ban tur hatungi dai mo ban le shajan jongki hatungi dai mo ban tur ban thom ye ki ala phile kom tangan ong i pi kini kin penyap ika mat jongpi bat penyap eka mensim jongpi kiar bat sian kum ka kada bangin lain na ka jingyap na ka jingyam jongi ublain kur khui na ka jingpusan langkot eka step na kam tak buram jongu amen ngedwai kukpa jingu bah beneng se hisin pat iro asngau ke tin jong me kana be i magani ki kimrahat ke badan ka tin jeme ko kana be ki badan ke dor bagi jing hikai ke jing em jongi magata aplay rap ingi ba mangirung in long kum gini kimrat ko kana bi ibadon yi jing long ba per preng jukti ba mangi ko kana bi in nang ken ban im ba ban ya kaliti jing ya kristan jungi ke jing dai jungi bat me in pen scan yi kata shem ko kana bi ke jing to hi jungi aga ka tengu ji sungi pan amen